Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la ïohsngew ha ka jingpule ba nyngkong na ka kitab Exodus. Bad hapoh ka jingïalam jong u Moses, u paid Israel u la teh ïa ka jutang bad U Blei, jutang da ka snam. Bad ki la kular ba kin rakhe ïa ka hukum jong U Blei. Ki la ïoh aïu? Ki la ïoh ïa ka hukum jong U Blei. Bad ki la kular da ka snam ba kin teh ïa ka jutang, ba kin im ha kata ka jutang, ba kin kohnguh bad shahshkor barabor ïa ka sur, ïa ka ktien jong U Blei. Ka jingkñia. Bad ka ktien U Blei ong, u Moses u la kit ïa mynstep. Ha man la ka jingkñia, ngi donkam ban kit ïa mynstep. Don ba ma phi baroh phi la kit ïa mynstep ban ïashim bynta ïa ka jingkñia da ka snam jong U Khrist. Ka jingkñia da ka snam ka long kaba kongsan, bad khamtam na ka bynta jong ngi ïa kane ka Ïukharist bakhuid, man la ka Ïukharist bakhuid ka long ka jutang ba la teh da ka snam. Ha man la ka Ïukharist bakhuid ngi dang kular ïa U Blei, ngin long ki khun jong me, ba ngin kohnguh ïa ka sur jong me, ba ngin kohnguh ïa ka ktien jong me, ba ngin leh ïa ka hukum jong me ha ka jingim ka jong ngi. Man la ka Ïukharist bakhuid ka long ka por ban pyndingmai. Man ki step ngi kit bad ngi duwai. Don bok ma ngi ba U Trai u dang sngap isynei ïa ka jingkyrpad ka jong ngi. Bad haba ngi poi sha ka gospel mynta ka sngi, ngi ïohsngew shaphang ar jait ki symbai, ne ar jait ki nongbet. U nongbet u bet ïa u soh babha, u symbai babha, bad u nongbet uba bet u symbai basniew, kynbat. U nongbet u bet ïa u symbai babha barabor ha ka por ba shai. Namar ka long ka jingshai, ka long ka jingshai bad une u symbai u ïarap ïa ngi barabor ban ïalam ïa ngi sha ka jingshai. Hynrei u nongbet uba sniew u barabor u ïalam ïa ngi sha ka jingjot. U wan ha ri ha ri, u wan ha ka por ym don mano mano ba ap, u wan ha ka por ym don mano mano ba tip, u wan ha kata ka dur ba ngim ithuh ba dei uba bet u symbai uba sniew. Bad u shaniah barabor ïa ka bor jong ka jingdum. U shim kabu ïa ka jingdum. Um nud shuh ban ïaid ha kaba shai. Um nud shuh ban pynpaw ïa lade ha khmat ki briew. Ko hynmen ko para, u Jisu u maham tyngeh ïa ngi iwei pa iwei shaphang une u nongbet uba sniew. U nongbet uba sniew u pynsniew ïa ka jingim ka jong ngi. U pynsniew ïa ka jinglong jong ngi. U pynmynsaw ïa ngi na ki por sha ki por ha ka jingim ka jong ngi. Te ngi dei ban long kiba husiar bha ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban long ki khun kiba shaniah tylli tyllan ïa u Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Ngi donkam ban sngewthuh haba u Jisu u la ong shaphang u symbai uba bha. Hangno u nongbet u la bet ïa u symbai babha ha lyngkha? Hangno u nongbet ba sniew u la bet ïa u symbai ha kajuh ka lyngkha? Kaei kane ka lyngkha kaba u Jisu u kdew ha ngi? Kane ka long ka lyngkha kaba ïar, kane ka long ka balang jong U Blei. Ka balang kaba u Jisu u la theh, u la seng na ka bynta jong ngi. U la hikai ïa ngi, u la pynskhem ïa kane ka lyngkha da u symbai babha, ïa ka ktien U Trai. Ki paid Israel ki la theh ïa ka jutang bad u Moses bad U Blei da ka snam ba kin leh ïa ka mon jong U Blei, ba kin shahshkor ïa ka ktien jong U Trai. Bad u Jisu u la pynthymmai ïa kane ka jingkular ïa kane ka jutang ha kane ka lyngkha, da kaba bet ïa u symbai babha da ka ktien jong u, nangta da kaba pynskhem ïa kane ka jingai u symbai da ka snam jong u, u la teh ïa ka jutang bad ngi iwei pa iwei da ka jingïap ka jong u. Ka jingmap pat ka long, wat ha kane ka lyngkha kaba ïap, ha kane ka lyngkha ba la teh da ka jutang, da ka snam jong u Jisu, da kaba pynheh pynsan da ka ktien ka jong u Trai, u wan mano? U wan u nongbet uba sniew, u bymman, demoniac power. Ka bor jong u bymman, u ap ban pynjot, u wan, u ap ban kynjot, u ap ban pynsniew ïa ki symbai ki babha. U John Chrysostom bakhuid u batai ba ka don lai tylli ki bynta kaba ngi dei ban sngewthuh haba ngi puson ïa kane ka bynta jong ka gospel. Ha ka balang ngi lah ban ïohi ïa ka jingbha bad ka jingsniew. Ha kajuh ka jaka ba don ka jingbha, hangta ruh ka don jingsniew. Na kata ka daw bun ki khun ha kane ka juk kaba mynta ki sngew lyngngoh bad ki sngew tieng, ki khuslai haba ngi ïohsngew ïa ka khubor na kylleng kylleng shaphang ka jingjia ha ka balang. Lehse ngi ïohsngew shaphang ka jingim jong ki lyngdoh, shaphang ka jingim jong ki riewniam, lehse shaphang ka jingim jong ki bishop. Lehse ngi ïohsngew shaphang ka jingim jong ki balang ha ki ri bapher bapher. Bad ha kine ki por ngi ïohsngew ha Germany, u nongbet uba sniew u la sdang ban bet ïa u symbai basniew. Ha ka por miet, ha ka por ba dum, katba ngi dang ïohthiah, mano ba ïohthiah? U nongsharai ba ïohthiah. Lehse ki khun Khristan ki ïohthiah. Ka don ka jingma lada ngi ïohthiah khlem da kyndit bynriew, khlem da sngewthuh U Blei, khlem da im bad U Blei. Ka jingïohthiah hangne ka long ki briew ki kheiñ sting, ki leh sting ha ka balang. Lada ngi leh sting ïa ka balang, lada ngi leh sting ïa ka jinghikai jong ka balang, lada ngi long ki briew kiba ong kam lei lei, lada nga im kano kano ka dur ruh ngan poi sha bneng, kum kita ki briew kin ïakynduh jingma. Ka jingïohthiah hangne ka jingleh sting ïa ka balang, jingleh sting ïa ka jinghikai jong U Jisu, jingleh sting ïa ki sakramen. Ka jingïohthiah ka wan bun ki rukom. Lada ngi ïohthiah, kaei ka jingma? U nongbet basniew un sa tur ha ngi, un sa pynsniew ïa u symbai uba sniew, un kynjot u symbai basniew. Te John Chrysostom bakhuid u ong ba don baroh ar jait ki symbai ha ka balang. Don ki nongbet kiba sniew, kiba ap ban pynsniew ïa ka burom, ïa ka jinglong jong ka balang. Nangta u ong U Blei um ju bet ïa ka jingsniew. Teng teng ki don ki briew ki ong haba wan ka jingeh, haba wan ki jingpang ki jingshitom, haba wan bun jait ki jingeh ha khmat jong ngi, ngi sdang ban kylli balei ko Blei kumne. Bad hangne ka ktien U Blei ka kren shai kdar, ka hikai shai kdar, ym dei U Blei u bet ïa u symbai uba sniew, ym dei U Blei u bet u kynba. U Blei u long u nongbet babha. U Jisu um ju bet u symbai basniew, u bet barabor u symbai babha. Te mano ba dei nongbet, symbai basniew bad kynbat? Ba dei u bymman. Te bun sien ngi kynnoh ïa U Blei. Hynrei namar ba ngi ïohthiah, u nongbet basniew u ïoh lad ban bet ïa u symbai basniew kynbat ha ka lyngkha jong ngi. Mano ba bakla, hato dei U Blei ne ma ngi? Kito kiba ïohthiah, kito ki bym khusiar, kito ki bym sharai. Jisu u ong to sharai, to sharai bad to duwai ba pyn ym ngat ha ka jingtynjuh jingpynshoi. Jisu la kren lypa, kren lypa shaphang jong no? Shaphang kum kine ki nongbet basniew, demoniac power, Soitan. Nangta balei ka hikai kumno? U Blei u ap. U Blei um treh wut wut haba u ïohi ka don ka jingsniew. Teng teng ngi duwai baroh shi jingim, Ban lait na ki shiah, kumba u Paulus Bakhuid u la duwai, ban weng noh uta u shiah na ka jingim jong u, hynrei U Blei um shym la jubab, um shym la beng. Te kaba mut hangne ngi ïohi haba ki nongtrei ki la leit ong ïa u kynrad, peit don mano re mano ba wan ban bet ïa u kynbat hapdeng ki symbai babha, u nongbet babha u la ong, u kynrad u la ong, ap shuwa, lada phi pyrshang ban weng noh mynta kan sa pynmong ïa ki jingdum babha. Te U Blei un ap. Ym dei namar ba teng teng ki don ki briew ki kylli, balei ki jingsniew ki heh katne katne, balei ka jingsniew ka phriang kylleng kylleng, balei U Blei um jubab? Balei U Blei u sngap jar? Haba ngi ïohi ïa ki riewsniew ki roi bha bad ki riew bha, ïa ki briew babha, ki don bun ki jingeh, ngi kylli, balei ko Blei me leh shiliang kumne, me kyrshan ïa ki riewsniew, bad mem ju ïarap, bad me ïehnoh marwei ïa ki briew babha? Hynrei ha ka gospel mynta ka sngi, U Jisu u hikai ïa ngi, ka jingsngap jar jong U Blei ka long na ka bynta ka jingbha jong ngi. Jingsngap jar jong U Blei ha ka jingduwai jong ngi ka long na ka bynta ban pynbha shuh shuh ïa ngi. Lyngba kane ka jingïaleh jong ngi bad ka jingsniew, ngin nang ïoh bor shuh shuh ban ïeng skhem halor ka jong ka kjat, ban poi sha U Blei, ban kynmaw ïa U Blei, ban duwai shitrhem. Kata ka jingduwai shitrhem jong ngi, kata ka jingshah shitom jong ngi, ka dang ïarap ïa ka jingim mynsiem. Ko hynmen ko para, U Trai Jisu u wanrah ha ngi ïa ka jinghikai babha tam. Te phim dei ban sngewtieng bad phim dei ban duh jingkyrmen haba phi ïohsngew ïa ka khubor ba sniew wat hapoh ka balang jong ngi. Shaphang ka jingim jong ki riewniam, shaphang ka jingim jong ki lyngdoh, ne ki bishop, ne ba halor jong ngi. Lehse shaphang ka jingim jong ki rangbah balang. Lehse don bun ki khun ki duh jingeh haba ki peit ïa kiwei, balei u im kumne, balei ka im kumne, ba ki long nalor ba ki long nongïalam. Wat nym duh jingkyrmen, lehse ki la ïohthiah palat. Bad u nongbet ba sniew u la shim kabu. Kaei kaba ngi dei ban leh? Ngi dei ban duwai. Ngi dei ban duwai na ka bynta ka balang. Khnang ba U Trai un sumar ïa baroh ki symbai babha, un sumar, un pynheh pynsan da ka jingïeit ka jong u. Ngin duwai na ka bynta kane ka jingaiei ha kane ka Ïukharist bakhuid, ba ngin dup ïoh mynsiem lyngba ka ktien U Trai. U Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkhyndang ïa ngi, ba ngin long ki khun jong me, ba ngin long ki symbai jong me, sumar ïa ngi, ba ngin heh ban san ha kaba kohnguh ïa me, ba ngin ym ïohthiah lano lano ruh ban ailad ïa u bymman, ban bet ïa u kynbat ha ka jingim jong ngi. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.